bersyukur nak keslem jong unongsan hima. Uway orang ba yaw belatip kerteng kumu bartan marak laipu news nem karta nakasnong garugaon rota subdivision Udalguri Assam ulaklat no ha civil hospital hinin ka janmit hakapor kumba saw baji AA naka jingshitom jor hadin ka jingsha sho hakipat ba jong ka MIDC umyam kumban supen ken mau biang la keno botoy orang ba ubalaryam da ki sut sipai harinkat ka jingra ya ka air pistol ula persang ban lek to na gawai ka longyeng ka badan ha ka jaka jong ka MIDC ha umyam nakaliang kinong song ki badayo i kilahla bat pertapat ba bat utai orang ba ula persang ban pet kerat ya radi bat kinti ru na gawai ka kinro kat hado ba unda mensaujur na ki benta jong ka kejan hadin ketika jing mensau ni orang ba ula syak bom syak syok ru ki pai ba nong song jong ketika MIDC kat hado ba ula mensaujur nakaliang ki bor pulit kilawan poi ha ketika por bat kila penkit no yo ni orang ba sa civil hospital Shillong naka benta ban yo ya ka jing sumar halor kenika jing jia nakaliang ki bor pulit ka thanat umyam kirang penlong ka jing tokit ka babnya ban lap ya ka jing shisha baro bat kumakalong menta nakaliang ki bor pulit kim simpala yo kem satya ye ki break badan kiti ban shot bat bom yo ni orang ba